Ka don kawei ka khana ha ka Testament Barim, u Saul u ïakren bad u Samuel uba la ïap. Samuel la dep ïap, la tep ïa u ha shnong Rama. Hynrei u Saul u ïakren bad u Samuel ha kawei ka shnong kaba kyrteng ka Endor. Kumno kata ka lah ban long? Ha ka kitab Samuel kaba nyngkong, ka lynnong kaba 28, ka dkhot kaba 7 ter ter phin pule, ka Baibl ka ong, u Saul u leit kynduh ïa kawei ka nongleh byrtong, ka briew kaba kren Blei, ka briew kaba shong ksuid, ong ka Baibl Khasi. Bad u ong ïa kane ka briew ba kan khot ïa u Samuel na ka jingïap. Kumta kane ka briew ka nongleh byrtong ka khot ïa u Samuel na jingïap. Bad u Saul u ong ïa ka, pha ïohi aïu, uei uba mih na jingïap? Kane ka briew ka ong, nga ïohi ïa ki blei ba ki wan kiew na ka khyndew. Bad u Saul u kylli, ka jaiñ kaba kumno u phong? Kane ka briew ka ong, u phong kum kata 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 ka jaiñ. Bad ka Baibl ka ong, u Saul u sngewthuh ba uta u dei u Samuel. Baibl Khasi ka ong, kato ka kynthei nongleh byrtong ha Endor ka ong, nga ïohi ïa ki blei ba ki wan kiew na ka khyndew. Hynrei ha ka Baibl Khasi bathymmai, ka BSI bathymmai, ka Baibl jong ka Balang Protestant bathymmai, ka ong kumne. Kato ka kynthei ka ong, nga ïohi ïa ka snaiap ba ka da wan kiew na ka khyndew. Ta dei dkhot ba 13. Ka shithi ba nyngkong jong Samuel ka lynnong kaba 28, ka dkhot kaba 13. Kane ka briew ka ong, nga ïohi ïa ka snaiap ba ka wan kiew na ka khyndew. Kaba kumno ka jaiñ jong u, kaba kumno ka jaiñkup jong u, ong Saul. Ka batai kum jaiñkup jong u kumta. Bad ka Baibl ka ong, u Saul u sngewthuh ba uta u dei u Samuel. Bad u Samuel u ïakren bad u Saul, bad u ong kumne, u ong ïa u Saul kumne, balei me pynkhih ïa nga? Ta dei Baibl Khasi barim. Baibl Khasi bathymmai ka ong kumne, balei me pynthut ïa nga? Okay. Phi tip balei ka Baibl Khasi ka translate ïa ka ktien nga ïohi ïa ki blei ba ki wan mih na ka khyndew? Namar ka ktien original hangto ka dei Elohim. Elohim lah ban pynkylla ïa ka ktien sha kaba long syngol, sha kaba long double ruh. Kane ka ktien Elohim kam mut tang ïa kaei kaei kaba long syngol, single. Hynrei kaba long double shaneng ruh. So ha kaba mynnyngkong, ka Baibl ka ong, kitab Genesis ka lynnong ba nyngkong, dkhot nyngkong, ha kaba mynnyngkong U Blei u la thaw ïa ka bneng bad ka khyndew. Ha ka Baibl Greek, Hebrew, Baibl jong ki Jiw ka ong kumne, ha kaba nyngkong u Elohim u la thaw ïa ka bneng bad ka khyndew. Na kata ka daw, ha kane ka dkhot, kane ka nong Endor, kane ka kynthei Endor, kaba nongleh byrtong, ka nongkren ksuid ka ong kumne, nga ïohi ïa u Elohim ba u wan kiew na ka khyndew. Na kata ka daw ki nong translate Baibl Khasi ki ong nga ïohi ïa ki blei ba ki wan kiew. Balei ki blei? Ki te ka mut ar shaneng em. Namar ïa ka ktien Elohim lah ban sngewthuh ïa ka ba ka dei ar shaneng, ym dei tang wei. So na kata ka daw ong ki blei. Hynrei ha ka Baibl Khasi kaba thymmai, ka don ka jingsngewthuh kaba thymmai ba ki pynkylla ïa kane ka ktien. BSI bathymmai, Bible Society of India bathymmai jong ka Balang Protestant, ka pynkylla ïa kane ka ktien, nga ïohi ïa ka snaiap ba ka wan kiew na ka khyndew. Snaiap. Ha ka Testament Barim baroh kawei, ynda haba u briew u ïap, ka hikai kumne, um tip ei ei, u ïohthiah ha jingïap, u leit sha ka ri jong ka jingklet. Bad ka jingmut jingpyrkhat jong u ka ïap lang ha ka khyllipmat kaba u briew u ïap. Um lah ban ïaroh ïa U Trai, um lah ban ïohi, um lah ban tip ei ei. Te hynrei kata dei jinghikai jong ka Baibl. Hynrei ngi la pat na ka Testament, sorry, ngi la pat na ka Testament Barim ïa kane ka khana, u Samuel u mih na jingïap u ïakren bad u Saul. Uei une? Ïa kane ka jingleit ïakren bad ki mynsiem ba la ïap, U Blei ha jingshisha u maham, u pyrshah bha ïa kane. Bad u ong dei ban pynïap ïa u kumta u briew uba ïakren bad ki mynsiem jong ki briew ba la ïap. Pynban u Saul u leit sha kane ka nong Endor ban ïakren bad ban phah pynmih ha ka ïa u Samuel ba un ïakren bad une u briew. Ka kitab Deuteronomi lynnong ba 18, dkhot ba 10 haduh ba 12. U Blei u pyrshah ïa ki nongleh byrtong, u pyrshah ïa ki nongkren blei, ïa ki nongkren ksuid, u pyrshah ïa ki nongkhan por, ïa ki nongkhan, ki nongkñia, nongkhriam, ki nongkhan por, u pyrshah ïa ka horoscope, nongkhan por ka mut kaba dei ka form jong ka horoscope ha kane ka juk kaba mynta. U pyrshah ïa kato ka jingpeit kti ha kane ka juk kaba mynta. Nangta ban ïathuh, oh, ka lawei jong phi ka long kumta, peit ka kti jong phi. Katno tylli mih, oh, phi don san ngut ki khun. Hooid, wat la kata, kato ka dei ka rukom ïalehkai jong ngi por ba dang khynnah, hynrei lada phi leit kham jylliew kato, kan kylla long kaei kaei kaba shyrkhei. So ki briew ki ngim dei ban shaniah ïa kato ka jingong jong ka horoscope. Oh, ka sngi kha jong me ka dei u August 13 tarik. So ka jingim jong me ka long kumta, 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 kumta. Horoscope mano ba ong, sngi kha jong ta kan dei u Scorpion, sngi kha jong ta kan dei u, ki bun jait, ngam kynmaw shuh. Kiba pule horoscope ki tip bha ïa kata. Bad ka dei ka form jong, ka dei kaei kaei kaba U Blei u pyrshah jingshisha. U Saul u leit ha kane ka briew kaba khan por, kaba kñia, kaba kren Blei, kaba leh Blei, kaba kren ksuid, kaba ïathuh lypa da ka jingkren Blei jong ka. Pynban u Saul u leit sha kane ka briew. Ha ka kitab Leviticus ka lynnong kaba 19 dkhot 31. U Blei u ong, wat burom ïa u briew uba leh byrtong, lane ka briew uba leh byrtong, lane ki nongkren ksuid. Ha ka Bible jong nga ka ong, wat burom ïa ki briew kiba don familiar spirit. Familiar spirit, Exodus lynnong ba 19, dkhot 31. Ha ka Bible phareng jong nga ka ong, wat burom ïa ki briew kiba don ïa ki familiar spirit. Kiei kita ki familiar spirits? Familiar ka mut syriem, spirits mut ki mynsiem. So ki mynsiem ba pynsyriem. Kumno lah ban long kata? Haba u briew uba leh ksuid, haba u briew uba leh byrtong, haba kane ka kynthei ha Endor ka leh byrtong, ka kren ksuid, ka pynmih ïa u Samuel, ka lah. Kam da, ka sngewbha, ka mut ba u dei u Samuel shisha ba mih nangto na jingïap. Ka dei ka snaiap jong u Samuel kaba pynsyriem ïa u Samuel. Bad U Blei u pyrshah ïa kane ka mynsiem pynsyriem. Leviticus 19:31, U Blei u pyrshah ïa kane, bad ka bainong jong kane ka dei ka jingïap. Ha jingshisha U Blei u phah ïa u Saul ban pynïap na phang ïa kine ki briew kiba leh kumne, ki briew kiba khan ksuid, ki briew kiba khan por, ki briew kiba kñia, ki briew kiba khan, ki briew kiba leh byrtong. U Blei u phah pynïap na phang. Kane ka kynthei ha Endor ruh ka dei ka nongleh byrtong. Pynban u Saul u dei ba pynïap ïa kiba kum kita ki briew. U Blei u phah ïa u. Bad pynban ma u da lade u leit ha ka khim khait jong u, u leit sha kane ka briew kaba kren ksuid. So Saul u leit, u phah pynmih ïa u Samuel. Kane ka briew ka pynmih ïa u Samuel na ka jingïap. Bad u Saul u kren bad kane ka mynsiem jong u Samuel kaba la ïap. U Blei u pyrshah ha jingshisha ban kren bad ka mynsiem jong u briew kaba la ïap. Pynban Saul u leh ïa kata. Phi tip lok, kam mut ba u dei u Samuel shisha. Ka dei ka mynsiem kaba pynsyriem, ka dei ka snaiap kaba pynsyriem ïa u Samuel. Kam mut ba u dei u Samuel. Shu buh mynta u dei u Samuel. Shu buh mynta phi ong ba u dei u Samuel. Kaba nyngkong dei ka pyrshah ïa ka jinghikai jong ka Testament Barim baroh kawei. Kaba ong haba u briew u ïap, um tip ei, u thiah, um lah ban wan phai shuh, bad ka jingmut jingpyrkhat ka ïap lang hangto. Ka pyrshah ïa kata. Lada phi ong ba u dei u Samuel, kaba ar, ka pyrshah ïa ka jinghikai jong ngi Khristan. Ngi Khristan ngi ong da ba u briew u ïap u bahok, u leit sha bneng. Pynban u Samuel u dei u briew bahok, u khlem leit sha bneng. U Saul u tip ïa kata ba u Samuel ruh u khlem leit sha bneng, u leit sha khyndew jingshisha. Na kata da u ong, sei ha nga, pynmih ha nga ïa u Samuel. Bad kane ka briew ka ïohi, ka ong nga ïohi ïa ka snaiap ba ka da wan kiew na ka khyndew. So ha ka Testament Barim ki Jiw ki tip ba ynda haba u briew u ïap, ki ïohthiah ha ka jingïap, ha khyndew, ha Sheol, ka jaka jong ka jingïap. U Samuel uba dei u briew bahok, ngi Khristan ngi ong u briew bahok te u leit sha bneng. Te phi ong pat mynta, em phi, ha ka shuwa u Jisu te long mynta kein, hadien u Jisu pat u plie ka jingkhang ba baroh kin ïoh ban leit bneng. Hato ka dei shisha mynta? Wat ha ka Testament Bathymmai makna, haba ki briew ki ïap, ki leit sha ka jingïap, ki ïohthiah ha ka jingïap, ki ap ïa ka jingkyrmen ban mihpat. Simple. Ka Baibl ka hikai, hadien jong ka jingïap kan sa wan ka jingbishar. Ym dei ïap nangta u bahok, u bapop nangta u leit sha dujok mynta, shah thang ha ding. Un leit sha dujok hadien jong ka jingbishar, ka Baibl ka ong. La buh ïa u briew shisien ban ïap, hadien kata ka sa wan ka jingbishar. Hadien ka jingbishar, u bahok un tyngshaiñ kum u khlur ha sahit bneng junom la junom. U bapop un leit sha ka jingjot ha ka pungring bad ban pynjot ïa u ha ka lawar ding, ha ka pung ka ding. Ka Baibl ka hikai ba hadien ka jingïap kaba ap dei ka sngi jingbishar. Ym dei ïap te nangta nga leit sha bneng, la ïap te leit sha dujok. Ka Testament Bathymmai ruh ka hikai, la buh ïa u briew shisien ban ïap, hadien kata sa wan ka jingbishar. So hadien ka jingbishar, ka jinghikai jong ka Testament Bathymmai ruh ka dei ka hikai ynda ba u briew ïap u ïohthiah jingïap. Ha ka akher ka sngi, ka sngi jingbishar, U Trai un wan her na sa hi bneng bad ma ngi kiba ïap ha U Khrist ngin ïa mih pat shuwa. Kiba ïap ha U Khrist ngin ïa mih pat shuwa, ma ngi kiba dang im ngin sa ïa bud nadien bad ngin ïa kynduh U Trai ha sa hi bneng. Ka jingïakynduh kaba nyngkong ha sa hi bneng, ha ka sngi jong ka jingwan U Trai kata. So dei ma ngi kein ba kulmar ong, ngi nang mut ïap te poi sha, leit shatai. Na ka jinghikai jong ka Baibl, Testament Barim, Testament Bathymmai, ynda haba u briew ïap um tip ei. Kaei pat kane kaba u Samuel u ïakren bad u Saul? Ym dei u Samuel, ka dei ka sna ïap kaba pynsyriem ïa u Samuel. Ka dei kata kaba ïakren bad u Saul. Phi, na triem bha, nga jingshisha, U Blei u pyrshah ïa kane namar u tip ba um dei uto u briew uba ïap shisha uba wan na jingïap. U Blei u tip ba ïa kane lah ban leh tang da ki briew kiba kren byrtong, dei ban lah ban leh tang da ki briew kiba kren ksuid, lah ban leh tang da ki briew kiba mane ksuid, kiba lah ban leh ïa kane. Bad ki lah ban leh ïa kane da kaba pynsyriem ba kato ka mynsiem ka dei ka jong uto u briew. Ka shu pynsyriem ïa uto uba la ïap. Na kata ka daw ka shyrkhei bha bad U Blei u maham lypa ïa kane, ba kane kam dei ban jia ha ka jaitbynriew Jiw, ha ka jaitbynriew Israel. Hynrei wat haduh mynta don shibun ki briew kiba, ki Satanist kiba kren ksuid, kiba kren ïa u Soitan, nangta kiba phah ksuid, kiba leh byrtong, ki don shibun kiei kiei. Shane sha ri jong ngi ki dang don malu malang ne tai, ngi don ïa kane kaba rit kaba ngi khot ka taro, ngi don kane kaba rit ngi khot ka ske, ngi don kane kaba rit kiba phah ksuid ruh, kiba leh byrtong. Ngi dang don kine ruh shane sha ngi. Ha jingshisha ka dei kaei kaei kaba ijli khmat jong U Blei ban leh ïa kine kine, ban kheiñ, ban don ïa kine kiei kiei, ban don taro, ka dei kaei kaei kaba ijli ha khmat jong U Trai. La dei ha ka ïa jong ka Testament Barim dei ba pynïap ïa ba kum kita ki briew, dei ba rat dyngkhong. Hynrei ka dur jong ka ka don wat haduh sha ngi shane ruh. Ka phui ske ka dang don sha kper jong ngi. Naduh Sohkhia u Manbha kan don beit ka jingthoh shane sha Pnar phui ske. Sha Khasi lada u Sohbha u Sohkhia, lada u Sohbha tu Soh lane u Jhur, phuit ka Sabuit ngin ïathoh. Ngam da tip bha ka dang don ne em sha Khasi mynta, shane sha ngi ki Pnar ka dang bun bha kane. Lada u Soh Sohkhia sha kper, lada u Soh Pathaw jong phi shapoh kper, u Riewhadem, u Manbha, u Roibha, ka don beit ka jingthoh phui ske. Kane ka dei kaei kaei ka jingdum jingmut jong ka jingmut jingpyrkhat jong u briew kaba shapoh. U Blei u pyrshah ïa kine kiei kiei ban peit kti, ban leit phah peit ka lawei jong nga ka long kumno, sha uto u briew ba peit ïa ka kti. Ka dei kaei kaei kaba ijli khmat jong U Blei. Ïa kine kiei kiei lah ban leh tang da u briew uba tmat, uba khan, uba phirat, uba kren. Phim sngewthuh sngewthaw rukom kren jong u ruh, namar u kren da ka language ka bym dei shuh da kane. Ka lah lehse ba ki briew ki don mynta ha kine ki sngi ruh kiba kren da ki ktien ba sngewthuh, tang ba ka dei kaei kaei kaba U Blei um sngewbha. Now, namar dang kren ïa u Samuel, ngan ïathuh phi long ba ei. Ym dei da shisha u Samuel ba kren bad u Saul. Ka dei ka sna ïap. Shane sha ngi ruh dang don hi hangne hangtai kaba ka sna ïap ka wan teng teng khat shisien nano ka wan sha ïing jong ngi. Ka bei pun bei rat jong ngi ka wan shisien shisnem, wan jngoh ïa ngi sha ïing. Kam da mut ba ka dei sha bei rat jong ngi, kam da mut, ka dei ka familiar spirit, ka mynsiem kaba pynsyriem, ka sna ïap kaba pynsyriem ïa bei pun jong ngi, ïa pa pun jong ngi, ïa mei rat mei ïeit jong ngi. Kam mut ba i dei shisha ito? No, ka shu dei ka mynsiem kaba pynsyriem. Ba phi lah ba dumok ïa kata. Dumok ïa kata ka mynsiem kaba wan pynawri sha ïung, kaba wan pynwit pynthut sha ïing. Phi don ïa ka bor ha ka snam, da ka snam Jisu, da ka kyrteng Jisu, ban dumok ïa ka mynsiem, ïa ka snaiap kaba pynsyriem, kaba wan pynkynroi sha ïing jong phi, kaba wan pynawri, kaba wan pynthut sha ïing jong phi. Haba u briew u ïap, um tip ei u ïohthiah ka jingïap, kaba ap dei ka sngi jingbishar, kaba ap dei ka jingbishar. Ïohthiah. Bad ngin ïa mihpat ha ka sngi jong ka jingmihpat, kiba hok kin tyngshaiñ junom ha bneng. Kiba pop kin leit sha ka jingjot bymjukut. Kata ka dei jinghikai jong ka Baibl.